Halo, kublai phi baro. Kani kadai ke video ke paning konge ke jonga ke pangan span I phi. Kumno papilla panyakren. Ne thu khana pati khana ki bom Sngew. Ani ke bom la ban kren. Kumno pan. Da ka ba pran kam da ki sign language. Te pillahi mat nang badru ban mau pillahi ban yakren ne yakhana bat khna kibamla ban Sngew. Kumno pan da ka ba nan kam da ki alphabet ban tanga ban EAP ngin stang nokin A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T or D U V W X Y Z. Te kumni hi ladap lala la nang ne kan mau A B hado Z te pilala hi ban yakren ne thu khana da ka ba spell nta ngan spell yaka por B O R bor. Te kani kade kanuksa bangapan EAP. Te sobha sa share but subscribe kanang bapla banyo aki video paper. Sobha sa share but kibahing asem ki hanmen ki para ki jongpi kanang ban pensuk ya baro ang ban pensuk ban suthu andaya kren bat ki khana ki bom Sngew tangne kulai shibun.